Sangeh noh ban bret jaboh. Da ka mynsiem kaba kmen ban pyndon burom ïa ka sngi kha u Jisu bad ban pynsaphriang ïa ka khubor jong ka jingsngewbha bad jingkmen, ka jingïaseng samla ka Balang Presbyterian Patharkhmah ka la pynlong ïa ka jingïakop pynitynnad bad pynthaba light Christmas ha ki shnong jong ki. Kane ka dei ruh ka sien kaba nyngkong eh ba la pynlong ïa kane kum ka jingïakop da ka jingïaseng samla ka Balang Presbyterian jong ka shnong Patharkhmah ha kaba la ïashim bynta shongshit na ki samla ha kaban pynpaw ïa ka sap ki phong jong ki. Te ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng samla jong ngi, ngi pynlong ïa kane ka decoration dong, kaba ngi pynlong ha man la ki dong. Te kane ka long ka pyni ïa ngi ba kumno ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Te bad khamtam ruh eh, kane ka jingpynkhreh ka jong ngi kam long tang na ka ban pyni shabar, hynrei kaba donkam eh ka long ka jingpynkhreh ïa ki dohnud jong ngi. Ha ka jingïalehkai football final jong ka Second Division.